Ki jingpynshoi ki ju wan ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi man la ka por paralok ba ïeit. Bad don lehse na pdeng jong phi phi ong ba ni nga te ngam kwah shuh ban kren sih lane ban tla sih, hynrei da nga la dom nga la kum leh la kum leh ïa kata ba nga pynsngewsih ïa U Blei. Bad don na pdeng jong phi phi ong ba ngam kwah shuh ban dom ban khuslai, hynrei teng teng la kum dom la kum khuslai ba nga pynsngewsih ïa U Blei. Bad don na pdeng jong phi phi ong ngam kwah shuh ban thok, hynrei don ka por pat la kum thok ïa i wat i bym dei ban thok ruh la kum thok da ka thok. Bad ka pynsngewsih ïa U Blei bad ka pynsngewlyngngoh ïa phi ruh kumjuh. Bad don na pdeng jong phi phi ong ngam kwah shuh ban pynlut por than bad ka phone namar ka la teh ïa phi. Lehse ym dei tang ba ka shu teh, hynrei phi la kum peit ïa ki film ki bym, ki film jakhlia, ki film jaboh, kiei kiei ki bym dei kiba pynsngewsih ïa U Blei ha ka jingim ka jong phi. Bad phi ong ngam kwah shuh te ban leh kine, hynrei balei pat na ka por sha ka por nga kum hap sha kum hap ha kine ki jingpynshoi. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi kawei ka jingjia ka jingim ka jong nga paralok ba ïeit. Don ka por kaba mo ha ka jingbun kam teng teng la kum khie thiah, la kum duwai mala mala wot la mih noh. Bad nga lap ka por lada ngam shong hi bad U Trai, ngam ïoh ban ïakren, ngam ïoh ban pule ka ktien ka jong U Blei. Bad ka ju long hi te ka shu long ka wan kata ka jingdom ka jinglong daini kumno. Bad nga da wad kaei ka daw ba kane ka jingpynshoi, nga hap ba kane ka jingpynshoi ka long, ka daw ka long ba nga khlem shym la wad shuwa ïa U Blei ban buh nyngkong ïa u ha ka jingim ka jong nga. Bad nga kwah ban ong ïa phi paralok ba ïeit, ka Baibl ka hikai ïa nga bad ïa phi na ka shithi ka jong u Jakob, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 7, ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei: Namar kata to da pynkohnguh ïa lade ha U Blei bad to ïaleh pyrshah ïa u Soitan, te un phet ïap noh na phi. Ka Baibl ka hikai ïa nga bad ïa phi hangne kumno ba ngin ym hap ha ki jingpynshoi. Ym dei da ka bor lade, ym dei da ka jingstad lade, ym dei da kaei kaei ruh, hynrei da kaba ngi pynrit shuwa ïa lade ha khmat jong U Blei. Humble yourself before God and resist the devil, he will flee away from you. Kaba mut ka Baibl ka hikai hangne ïa kane ka bor ba ngin ïoh, ka mut pynrit shuwa ïa lade ha khmat jong U Blei. Mar shu thiah wat pat bakla ban leh kiei kiei ruh. Nyngkong wat pat kyrkieh ban leh kiei kiei, ban beh kem ki jam. Em, nyngkong duh shuwa ai U Blei u long nyngkong. Wad shuwa ïa ka dur khmat jong u, pynlut por ïa ka ktien ka jong U Blei. Ïakren bad u ka jingduwai bad sngap ruh u kren aïu ïa phi. Bad dei kumba kata ka por phi ïoh pdiang ïa kata ka bor na U Blei. Bad haba phi la mih na ïing, phi la ïaid baroh shi sngi, kin wan ki jingpynshoi. Bad phin sa lah ban ïaleh pyrshah ïa u Soitan, bad phin beh noh ïa u, bad phin beh ïa kita ki jingpynshoi, phin ïaleh pyrshah ïa kita ki jingpynshoi, phin sa lah ha ka kyrteng ka jong U Jisu paralok ba ïeit. Namar balei? Ka daw kam dei balei aïu, balei aïu ruh. Hynrei ka daw ka long ba phi la shong shuwa ha ki kjat ki jong U Trai Jisu. Bad dei ha kata ka por ba phi ïoh pdiang ïa ka bor paralok ba ïeit. Bad kaei kaba nga kren hangne, ym dei tang ba nga shu kren ïa phi, hynrei nga la practice shuwa ïa lade. Bad nga kwah phi ruh phin long practical haba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Phin ïohi ïa ka bor, phin ïohi shisha ïa ka burom ka jong U Blei. Namar ka ktien ka jong U Blei kam dei kaba thok, hynrei ka dei kaba shisha bad ka dei kaba im paralok ba ïeit. Leh ïa kane, la ki wan ki jingpynshoi ha ka jingim ka jong phi, la phi la shong shuwa bad U Trai mynstep, phin sa peit ba phin sa jop ïa kita ki jingpynshoi khlem pep paralok ba ïeit. Namar ka ktien ka jong U Blei ka long hooid bad amen. Bad lada don na pdeng jong phi, phi donkam ïa ka jingduwai, phi lah ban phone ïa ngi ha kano kano ka por, ngi kloi ban duwai na bynta jong phi, na bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.